Habai day barka jingdon tili ki voter ID lane ka epic thabot jong ki brew ki basa shaki benta khapot habai day bakate ka benta na kaliang MLA ka Ramrai constituency yuba kimfa es marbanyang habakran shakilat pathai khubor uloong ba halor ka jingdon tili ki voter ID jong ki nongsong snong ha ki benta khapot ki don ben Henry don kam ya ka kaipot bakat nongut ki bala sarandar ya ki epic ki bana Assam ban halor kane ka jingto ket kadang ya shakmat Henry ka jingto ket ru kamdai pat ban kata ya kite ki nongsong snong ha kite ki thain khapot namar kumbala ban sothu babon hi ki nongsong snong ha ki thain khapot ki kwa bandon be shak jalla Meghalaya barka jingdon tili ki epic jong ki nongsong snong ha kite ki benta khapot kala ban long ru da ka jingpen bor jong ka Assam dan bekat tokat ni ti ba don do epic ya kata ti kamla ti kanus pangut ki bala surrender la ni kila pun phangi ka thang pat ge ka open data kama le banyo ten re bon para ki basong ki time bola ikwa hi bani don ka Meghalaya do ki dang phaya bisman ba ka sulong ba da ya ro kam le ban kata ki yo ki namar kadang le ka it has so difference thì họ cũng nôn là cái đen của cả Assam rồi cái phần bồn phần bang nhà bên phía ta thì vậy cái bà lệ là liên quan administration district administration cái ta nghe rồi nghe chi mấy cái chính cái bà cầm đây bằng ta bằng cha hara cái phía bên này dan cái nôn cái chính cái hero ha ha im lo cái kita thì mostly dapat kita tentang di area dapat Athiabari side sanang tikimdan di hendet haki okyom kadan hendet akan ka salparadan di hendet barak tu ka gijang area ke bagi inspection inspection hang tu kita belum banget dari bendang baru te kamdan ni begitu